Kinoilam Jangka Federation of Khasi Jangtia and Garo People FKJGP North Khasi Hills District lembat ke Bernihat Circle minta kesengi ke Praterik Unailar kila khendra napang haki jaka kapod kamtam haki karkhana ki badana kathan Bernihat Ribhoi District. Ye kate gajing khendra layalam du President ke FKJGP Bernihat Circle usamla ket borlang suting rengkat u General Secretary usamla Noah Kongsit Vice President Samla Debos Khan, but General Secretary ke FKJGP North Khasi Hills District, Usamla Ricky Majau lembat kiwe pat kidukhat keseng. Kuman shipentip kate kejinglet khandra kidukhat keseng FKJGP kade hadin ke Sarkar Assam kala nang beteng ban bekrat iki briu ki bamdei ki terai bat ki belawan sa be anya kate kejela. Hakatega jingkhandra ki karkhana bapher ki rekhat kaseng ki lalap bat bekrat no epalat hajar ngut kinong trei bean ki batrei klem dadon ki kot kisla ki balongkat kum ka labor license bat ka police verification ha ka bala bekrat no eki shaki jaka baki wan bat berngem ru bakim dei bandrung biang shepo Meghalaya. Hakani ke jingkhandra kaseng ke lalap ru bagi karkhana bat ki factory ketika than ki lepentrei ru iki kena ki badang hapo karta khat prasnem ka belong persya ya ka Child Rights Act kat kum ki kendon ke Sarkar jela. Habakren chikila pathai khubor ukit borlang suting bat unoa kongsit kila ong bakaseng kala pelong ya ketika jingkhandra kadi hadin biklayo jingtip bagi kattu kat ni ki karkhana ki ai jakasa ya ki nong trei ya ki nong wan buhai shnong bean klem da yo ek jingbet na ki bor badai pet kum ka labor license bat ka police verification. निकल गया है, सब ऐसे निकल गया, चेहरा भी अलग हो रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं। और दूसरा डॉक्यूमेंट कौन है? आप ये लेबर को कौन देखता है? आप अपना सरदार? हाँ आप सरदार ना? ये लोग का लेबर लाइसेंस क्या है? आपका भी अली का पास है। और तो काम तो मेरा नहीं है, अली का काम चल रहे हैं हम। मेरा अपना काम नहीं है बाबू, मेरा अपना काम नहीं है। आपको पता है ना, यहाँ में काम करने से यहाँ में लेबर लाइसेंस बहुत जरूरी है। जरूरी है तो एक बार जमा दिया, वो है ना, एक बार जमा कर रहा है। इलू का आईडी का है। आईडी तो आप लिखिए, यहाँ में काम कर रहा है, बिना आईडी से ऐसा होगा क्या? काश में कुछ होगा यहाँ में अब लिख लेगा। हाँ, कुछ करके जगह यहाँ में अब लिख लेगा। आईडी नहीं है, कोई प्रूफ नहीं यहाँ में। कल तक तो हम बोलते ये नहीं चलेगा यहाँ में। कल इस्लाम कौन है? इस्लाम आपका नहीं दिक्कत देखिए, आप बाहर हो वो तो पता है। यहाँ में बाहर का लोग काम करेंगे, यहाँ पे लेबर चाहिए। हाँ नहीं तो निकले वो वाले को निकले। आप मोहरी क्या? लेबर लाइसेंस आईडी कार्ड, लेबर लाइसेंस हमको लेबर लाइसेंस अब देखो, अभी जब इधर का जो फैक्ट्री का मालिक बना के देखो डॉक्यूमेंट, जिसका ऊपर जाओ बैग लेके आओ, जाओ बोला, जाओ मांगो, जाओ बैग लेके आओ। कितना साल का? 15 ना? क्या नाम है आपका? हैं? विश्वनाथ। अच्छा से बोले। कितना दिन काम किया इधर में? 2 साल, 2 महीने। कौन लेके आया आपको इधर में? कौन लेके आया आपको? मालिक कौन है आपका? मालिक है ठेकेदार। कितना मास ठेकेदार? Kamar idah Bula ningkong ngana sngo ban ai khuble ya kitu ki pananong song snong jongi ki bala ai ka jingtip sengi ba ha kitu ki dong ki thain ki bangi ngilek
ban lek kendra ya kita ki labor lesson ban kendang ya kita ki bagi don kita ki powir buan ban su ha kata ka bentar banong ban wan tre ban bela ka ek pelong ngi kum kaseng ban hadin bangi la penmi ya ketu ka statement man hakane bangi ong ba ngi kum kaseng ngi mailat ya ki powir hakane ngono ka benta la ka ong ban songwai ne wan bela hakane ka dong ka thain ka jingi tingi kum kaseng na kaliang jong ka bonhat circle hajinga daron kat leng bat ki noilam jong ka not kasil district ban senerang bat ni ban ya sim ya kene ka benta kene ka sngi ba menta man kendang ya kene ki factory bat tingkat ni ka jaga ban kendang ya kita ki labor ki badan betre bakta angti te bat sisa ngilap ya kata ka jingsa baki don sisa katu kat ne ki labor ki bamdan ki kot kisla ki babyang baki de sude ki poiwer bat kumjur ki don ki katu kat ne ki factory ki bangilap bangi semba ki petre ki knaru kumlaban di presiden ba ngilap ni semba ki katu kene ki factory ki petre da ki kena ki patde ka karta bantre te nakaliang ka jonga kentu pat kumju langi bro kaseng gentu ya ke department ke bedipet ya kitu bagian sobha ban simkia marba katu kan long kum ka jingyo right ya ka hok jinglong briu man briu jong kitu kena badang de ka benta ka jong u ban pule putih ban empat ikop ka karta jong u ban wan bantre hakino ki no ki benta factory la kino no jing tre bela ing stu bakut kum ka kendon jong ka an kendon bakin patsa marki hap kata ka child labor act tengi kerpat nak kaliang ka jongi kum ka seng bagi banjur ya ka sorka ya ka department ka dipet ban sim kia ba ya kan ka benta kenang ba lasal singi ekonomi kano ka kajing bam sungut tenat ne kata kajing susi ba ka kajing long tenat tu ka ka benta ka tu badang don ka kerta ban pule putih ka dang le jongu te nak kaliang ka jongi bat kunjur ni bu ka kerpat na kaliang ka labor department ba kin subha ban simkia habide ba kane ka benta kane ka bisa dengan keren ka jisa kamde ka benta ka jongi kum ki seng balang kade ka benta ka sorkar ba kade ka benta jong ka department ban pet kia ban pet perman ya kini ki labor ki barung hakino kino ki benta haki factory ne hakino kino ki benta ki kino kinja terkam om ki factory hakino kino ki benta lah kade ka dukan lane ha dukan sa ne ha kino ki benta tinggi kepat ya kalian ke department bangin sobha ban simkia baku mengilai ukran marbor bangi kene kade kejela ka ija ka jongi ngkwa ba kita ki poiwir ki poye ban kini ka pelanja jong paradok persnam ki jongi tinggi kerpat nak kalian ke department ba sobha ban simkia ba ban pet parman ba kamtama bangila ya ke ke ba nak kalian ke sorkar asam la kendang napang ya kini ki poiwir ha ka po ka jela ka jungi tingin kermen ngi ngidon kata ka snuting bat gisun so bam song sngan mar ngi ba ka jing le jong ka sorkar asam kum tu kini ki we ki poi ki bab sabe nak te kinwan kata ka benta banwan tang kum kinong treswa kinong tre bela kinom randin kinom riet namar pitip tang begin yo bandri tengen keno ka kamru kin tre be kina kalian ka jungi ki kerpat ya ka department ka dipet ya ka labor department sngobha ban simkia ya kane bat ngir kum ka seng nginom randin tapi don kam hakano ono kebentar ngine don kat lang bat pi ka department bagi ni senran lang bat pi lada ki kwa banyi trelang namar ngi kwa ya ka songsuk songsngan dong snong kata ka jongi ngi kwa baki pateng ki jongi kinomyo sa yurot hakinong wei pat hakani ka rela bari ja ka jongi nakalian ka jongi kum kaseng FKJP North District Barangkat hakajing ngorka lang ka Benya Circle akan dikas ngim tang leyo banyat ban kendra ya kini ki powir ne kini ki labor batre se kini ki karkhana ni ki factory fer adin bangile ya katu ka kubor hak social media na asam ba kila flight ban kalian ka asam ka government sarkar asam kala background lot gitu ki powir ki basyong ha ki benta ki kendong ki bam dei ka jaka puta ka jungki tena kalian jungki kaseng ban sengan kum kene ka jaka ka jungi nomor bang ngitip makanya ke area Bornihat ka di ke area ka wadon hapling jong ka border ka bangin haban ya pet ngorba na kalian ka jungi te kumba ngitip ba ka cek geru kadon hang ne habori te sakin ki bentai sedurang ba sagi bentai sepo amdan tena kalian jungi kum kinong pet perman jong ka seng bang pet kini ki area kedong kitan ni don hapling jong ka jing sir jong kan ka jing poi jong kini ki poiwir banwan ban walat ban wan ban bela ne ban wan ban ri yala de te ngin kileng kasem ka jing dorgalang nadu i general secretary atau bat kumjuru ki noilam ki lam ki post verkan kaliang kumbenang Ibu district yang kanot kasihil berkumjuru general katlang ka Benya Circle la sim senjam ngileyo ban kendra ya sibun ba ngileyo ban led ban
wat besbun lap sebun ba kita kinong tray ba degi ba bomdon ikut isla hapdeng jong gitu ki karkha itu ki factory tene kaliang jong gasang ngilalap bangilala ngila de beru ya ki la poi saka hajangut itu kinong tray ki bomdon ikut isla ki jong ki komjuru ha ka tu benta ka bangila siam bangila bro ya ka idon ki factory ki ba pentre ya ki kena ki ba po ka tinne suru kemud kena ki ba po ka pasnem tene kaliang jong gasang ngila siam bat ngila be ya ki senon baginom pentre su ya kitu ki kena ki ba padda ya ka penta jogi bagin sim mari bikin tray ha kitu ki factory bat kumjuru ha kaliang nakalingot jongi kum kaseng nibu ka jengkeli sai ka kanok pi kanok mi sai government sai ka diskonsil ban pet ya kini ki factory ki ba bu kini kinok tray ki bam ngimi thu ithau ki bam don ka kaslak ba biang ron rai nakalingot jongi nibu ka jengkeli te nakaliang jonga nginom randin ya kana ka jeng mut ka jongi nginang smart nginang yacu nginang epingor su nomor kana ka benta ya ban pet ngi perhat jai ngi kum ngi lamba khamat be ha ban sim ya kana ka benta ngi ha ban lek biang nginam hun bangen cu tang isin rai nginang lek biang nginang lek ban wat biang ya ki yo dang don kita ki pewir ki bedang don ki bawan sa on ri ha kana ka dong ka thang ka jongi